call explanation itu kulit. Habalan dep bagi tik kulit penyam. Boleh man call explanation mai ki. Haji syal ada ban system kam ada lagi ki. Haram ta haban call explanation mai ki. Kani kalau thamula ni kam ka. Denak leng jongi gidewa bagi ke fast track court ke depan ya ke depan sim kam no. Pada hak juga kuat. Kani ngi subah bakadon ke ka konspirasi. Ani ke jisla what happening jogi di cabinet rang. Ni tegi minister. Namar ngi dak termau hak tu kuat. When ki minister will step down. Harai let's say within an hour. Let's say lapor ulas kiung yang hata kan. Kadang-kadang ke ka ba nak leng jong hi kum ka sur berinyu trap ngimla berpriang dalile ru em. But kajing ya let's say menemo ngasku apan send ka message kerpang sya kini ki bullet kibri para pasnam jong ni. Ngi hang ni ngim syamla opos la ngim persya ipi borok ki bullet. Namar dal ki bullet ki ba dari ki basne. Ngi persya mentai ki bullet ni breu. Ye ki tang suloi jong kinong batang. Til lada ngi phai pat cek tu jingjang lada ngi kerjang din nginong la banlen bau ba chire sude ubre ubadan apa teng kamet ke papang restam let easy let's say ban kami u naka kamera songkai ni kamera thia kami u lada phisuba lani u phi bu udon I kam sne hang nang tai hare ke jingle jong phi sitang miet uri hastap snya arai bijim step kalong ka ke kabala kala dika pre-plan jong ni ka sarkar MDA tengah suku ban ong ba nak leng jong subri new trap ngi suku ban send message ru wat ye kini ki parlok ki barang dang sabar lan ki ban sawan ngi haban pej bah ya ka jinglong jong ni ko ma ngi nom la ban tip menta khot saya taka pistol hare halendat yo ja ku ma ja yo ba ceres badan ka pang mati jan kena bun ulit bu bom kin motor kat ke ko jong I khamtam lele kat no kini ki young age le se ki brang wan te le se une le se ude udak jing masau lada ngimla ba ban le gi persane sarkar ngi haban long alert haban long husyar yang ni ko sarkar namar ngi suthu ba yaki ka mansim ejri jongnu samla jongnu nolong kebe kini ko sarkar hi ele ban ham denale jongi ni penrem bat ngi kwa ba kita ki wei pat ki para nong mi khmat lani legislator ma lada PUE ya ka kai phat la please mane kalong kum to soba raise kini ki issue hakiwe pat ki session lani hakiwe pat kisgi ki pan salong ko ba ia phi ki parlok MLA ki badang sngo okidena ka juk dok snam pat ngi lani bidang sngo persya ya ka jing sha khat jubor le jing sha thombor jong kwe pat ki parlok snam ken ma mom phi ru phi ka juk dok snam jong ngi te ken ma la da ki sngo phiai ka ne sim issue lani ra no hakini yiwei pat kisgi ki pasal ulang ban debate ya ke jingjia ka balaja hapo ka bring new trap jengi hantai po slong mola tinang leng jongi ngimdon tingi saidon ye ka we par meeting ya ka ba hadin jong ka je kedok bar ki bahyang sam ngi sa shong ya ka isi meeting jongi bar hangtang ngi sa pimna iki program ya ki persya ya kene ka MDA government ni ka Mother Democratic Alliance ngimhon te ni ngimdon ka suntur hantai po assembly kini ki para MLA kan kita ki 36 nak kering pangi 36 ki MLA na pori lur khasi jenja kini kan hadir maplayo ya kini ka kaipan let ban study tikna haye let's say mapi pidan that voice ban race po house ngite ngide ki breu shabar jo house tingi kedu ya kini bas ngubah ban lei ha kini ki sngi pas shong session. Since 2014 our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.